Sasyin pat ngapediang sobha pi baro ki para bangen ni ki paralok ki bapet ya gani Good News TV hagani ka por ka bamenta jong ni ka Bible story ka phang pedeng jong ka Bible story hagani ka por ka bamenta ka bangla ai ka teng kalong kumno nginyele kumno nginle bau blai un sngap ba un shashkor ya ka jingkar pat bil ka jingdawai chungi kumno nginle bau blai un sngap ba un shashkor ya ka jingkar pat chungi kum ki banget ngisngau thu shai bau blai udai utenrai jong ka jingem jongi ublai udai tu blai ibadon ya ka bor halor baro udai ublai ubabat ya ka jingem jonga ba jong pi hagakti udai ublai ubabat ya ka jing penkia udai ublai ubabat ya ka jing kerku jonga ba jong pi udai ublai ubabat ya baro ki jing don kam jonga ba jong pi ha kaling hok ti jong u namar ba kaktir joblai kai thu shai nakasiti u Jacob lenong ka ba nengkong rekhot ka ba khanyo ka ong kumne ka jing ai ba bha baro bat ka jing ai ba janai baro ka long najrong ka bon hiar na ukpa ki jing shai bat u bam don ka jing kelashu lemne ka serniu ka ba shai da ka jing kela kane ka dekhot ka yathu bat ka pen i hangi bau blai udai usus ne utenrai jong ka jing em jong ka jing kerku jonga bat jong pi udai blai ba thau yang nga ba je pi wa penlong yang nga ba pi na ka kendau udai ne blai hen ubala ban besar ubala ban pendap ubala ban ai ya kata jing don kam haka jing em jonga bat jong pi kum ki khun ben riu kum ki banget ke bangi syakri lang inu trai bangi im hang ne haka perthai ha pedang ki jing dawa ki babon ukpa bat ka kmi ki belong ki nong ket kli ya ga yeng bat ya kasam ki dawa shau blai yo ablai ngi don kam ya kamai ka ji ka babet ka babyang ngi don kam ya ka jingker ku jam itu try ban pendap haying bat asam mi i ki khun jong ngi kat nengot ngim don ka kamai ke baji ke babyang kumno ngin pendap yaki kata ka de ka jing dawa jong ki long ying long sam ki kimi ki pa kum ki samla le u ne ka samla ki dawa hakmat jong blai kyo nga blai ngi don kam ngi dawa na me ba min ai hangi lene yanga lene yau ka briu lene ubriu ubabit lene ka babyang ka bantai ya ka long ying long sam ban pen scam ya ka ying ka sam hanorim ha ka kerteng cime bahkan om long ka jilaran habang ilatai ya ka ki samla ba i ki bangila pelut por Citeng haka jing em jongi haka jing pule putih. Mentang yai dawa ablai ngi don kam ya ka jam. Banginang la bangantai ya ka lawai jong ka jing em jonga. Ki don ki briu ki bamat. Kumbang laong mene ki lamat ya ka jing thar usya haka jing em jeki kata ka jing pang ba jing sitom. Kila pelut ya ke spa pada kapau balet sim dawai keleng na paki doktor ni kila let dan pak dawai keleng hindrai kim yo jingkia menta kita wa show blai ablai ngadawa ya ka jipen kia ben ai po jonga ka ying ka sab kibriu ki basham ya ka jing ba ka jing jenjar menta kita wa do blai ablai ngi don kam ya ka jing sok bangin yo ya ka jing sok ya ka jingkeman kata ka de ka jedak ka jing dawa jongi kom ki khun ben riu ka bangi ngi don
hang ne ya ka perthai namar ngidawa kumta namar bakak tin jo blai ka khot yang kumta kak tin jo blai no Jeremia ka nong ka bar phundai ka khot ka bakhat ar hadu khat lai ka ong kum ni te pin khot kerpat yanga bat pnyo lek banduai hanga ngaru ngan syashkor yapi kata kadai ka jingkular ka jong ublai kumta kum ki khun biriu ngi pet yang ni ka khot nat kadau ngi lek akamat jo blai bangin ya thu yo blai yi kita ka jingdawa jongi rai ka bas ngos ai ngilak ban ong ka bas ngosi buon sien kum ki bangai ngim jio apat ya ka ai ka bangi ngi dawa ngim jo yo ya ka ai ka bangi ngi pan ti menta ngi kren bat ngi pen kum no ngin le kum no ngin kirpat bau blai un sngap bau blai un shashkor ya ka jingkirpat jonga bat jongpi ka benta ka benengkong ka balang warha kum ki khun ki jong blai benengkong ka bangi dai banle ngi hap ban pentikna baka jingkirpat jongi ka long hakanong rim ka babiang larang ipai na kaktin ka jong blai haka kitab jingkhen glanong ka ba arphnyau ka khot ka basau rangi pule hang to ngin lap bat phin syam yaki kun kin thai jong selo pihat une uselo pihat udai na ka jat manase udai breu badan ki san mul ki kun kin thai rangi sos ai pat yaki namar ba une ukpa jong ki ulai yap no hapokari klau dei hangta kine ki kun kin thai jong u selo pihat ki don hapdeng ka jinglang a ki don hapdeng ka jing pisa ki don hapdeng ka jing bun jang ka jing mut ji perkat kum no ngin le ma kisa sang ki kin thai briu kim nang shu ban perkat kim nang shu ban perdai kum no ngin ya chakmat ha ka jingem jongi dei habakum kata kapor bakala bun kata ka jing mut ji perkat ka penlong yir ki kun kin thai jong selo pihat bakin ya perkat paramaki kata ka ka mala ka nowa ka hokla ka milka ka tirsa kini ki sanmur ki ya perkat kum ngin le ha bakhat du ka bangi sutanat ka bangi syam kalong bakine ki kun kin thai sangut jong selo pihat ki lek bat ban yeng ki lek ban kirpat hakmat jong Moses hakmat jo ki rangba lendo bat hakmat ki pajba ban ong yaki tu ai hangi ya ka pateng bat ya ka benta trai ukpa jongi uselo pihat kilai dawa kilai pan kilai kirpat na umasas au masas ai ya ka pateng ai ya ka benta trai jong i pa jongi hadin ba umasas ulai asngau ya kata ka jingkerpat jongki kabakila kerpat hakmat jong u hakmat kirang ba lang do hakmat ki pat ba Moses ulet ra i kata ka jingkerpat jongki hakmat jong blai ban ya thu ha blai ye ka ai ka baki kerpat hadin ba blai ulas ngap bat ula pensyongnya ya ka jingkerpat jongki ublay ula kentu ya umasas ki le ai ya ka benta trai le ka pateng ukpa jong ki haki kini ki khon jong silopahat ki yo ya ka benta trai leng ba ka jingkar pat leng ba ka jing pinsong ya hakanang rem ka badai om kam kut no tang ta larang ipule na ka tien blai pinsyam ngin lap ba blai ula panmi ya ka hukum ba kino ki hingisam ki bayap khun senrang kin ano e ka banta trai hapa ki khun kin thai kini ka ktin ka joblai ka ai yangi ka jing hi kai kum ki bangai
bang ngi lek hakmat jomlai ban kerpat i nak mat jomlai ngi dei ban pinsong nongrem agabadai ringkat bat kidau kibapiang ngakan mau yeladi hakipor menswa hakapor kabanga ngadang lek kelas ngasa chini chasor imei ipa kidon sesnong ngapune ki ngong mai ngap dak ben sim ba sangrit hingga karpahat yaki ngong perak pisah ngadon kam kumta imei iklam ai directly nga shim kene pisah le kumta iklam ai kumta ikili ba ida yet shwaya nga medon kamban le kumno syai mi pelut ti hadin ka jingkeli jongki ngap ya thu eki bang adon kam namar ban le kumta ti hadin bang le thu bang la ay yakidau berkinong rem babiang bang apan pisa dei halor tanah rem imei isa ay yak pisa hanga dia hangni ngas ngau thu berkawan haka jingmut perkat jonga bakum kibangai abang ilaj hakmat jong ublai bangin kerpat ai na po jong idai ban ai yaki nongrem bat kidau kibabiang dai hangta haba ublai urasyem bathau baha yaki nongrem bat ikidau jengi hangta pensayo kajing kerpat jong pi na ublai kabaar kalong pentikna baka jingkar pahat kalong kabadon kam om kabasyukwa ublai jongi bakum kibangai ni hap bangin sngotu ublai juai ya ka jingkwa uai ya ka jingdon kam uai ya ka jingdon kam ndai bonsin ngajios ngau naki parabanget naki parlok ki parajor bonsin ngi duai show ngi kerpat show blai ngi ong kumni ablai ngakwa bangan bit ngan biang ha ka jing im jonga ngakwa try ban yo ya kemet ka bakot ka bakhia ngakwa te try bangan don ya u ineka samla ka bit ka biang balong ka jing sngan ya ka ying ka sam jonga ngakwa te try ya ka kamai ka ji ka babit ka biang ban pendap ya ka ying bat ya ka sam ngakwa kini kintin ngakwa ka pen phalang syaka jemut jonga bakum kibangai larangi address ya kintin ngakwa shoblai ngasngo ba kini kintin ngakwa ka pen pa ka bang ngim don kamtan ya kata ba pipa aba pim dan kamha ya kata ba pipan kumno blai underspon ya ta jing pa jong pi kum khon ki jong blai ki samla kilong pa baro ki bang ipet ya kaniga bible study hakanik step abang ngi address abang ngi kerpat ai no blai ngi dei ben ong try nga don kam try nga don kam try nga don kam ya ka jingkot ya ka jingkia namar bangan yo ban syakri yame ngayo ban syakri ya ka ying kasam try nga don kam ya ka mai bat ya ka ji naka banta ban pendap ha ying kasam bantai ya ka lawe jong ki khun kikti try nga don kam ya kata ka jingkot ba jingkia naka banta ban pendan burom ya ka gertang jong me try ngadon kam ya ka jingtip bad ka jing start bangan sngow thu ya ka ktien chome kum ki bangen laranginang ban address kum ta ni address ban ni lej hakmat jong blai ban kerpan try ngadon kam dekat baki dag babiam ublai on saai ya ka jinon kam jong pi ka ktien jong blai no Jeremia kalno ada ki Filipi kalnong ka ba ka ktien ka job lay si ki Filipi kalnong ka ba saw ka dekot ka bakat khandai ka ongkum ni
Tiu blay jonga on pendap ya ka jing keduk jong pi baro. Kat bakum kata ka jing ken respa aju hakaburam ha Jesus Christ. Kene kene ka jing kular jong blay. On pendap ya ka jing keduk jonga japi lalangi nang banai bangi Andras hakmar jong blay. Kabalai kalong bintikina baka jing kerpahat kalong ban penan buram ya blay. Larangi pule ya kaktian job lai na kitab jingkan kelonong ke bakat sau ke dekot ke bakat lai. Pinyo i hang tu ya kikun Israel. Kikun Israel kira kikun ke blai ula jid kerpang. Na preng ki jat ben riu ban long kikun jo. Tia hapdeng bok kejing yat lenti jo ki hapo ke riklau. Ngin lap bakine ki Israel shibun ba kila dawa nakmat jong belai. Ki dawa berkikerpat na Moses banong Moses ni tangan Moses ni kuado Moses ni seliang hapren ka jing dawa jong ki baro ka bangi sngo tenan ublai upendap ya jing dawa jong ki wai ki kamana wai ka do wai ka Ti what happening kita ki ai ke jingle ba ke jom ublai. Hendrai ki dang ye knyum ya ublai. Ka don ka por ka bakini ki esar ki knyum ya ublai ki ong. Ya ka bangin ya hakan negeri klau kala bahaya ni bangin yap hapo ri Egypt. Kala bahaya ni bangin yap no hang ni hapo ri klau. Hadien kebaki kila knyom syoblai yakini kejing ong jongki. Kalawara ya kejing kulmar hapo umasas kumubriu umnang syuk kumno bane. Hadien kini ki ai baro. Kabaki knyom jaki. Kalapoi spoko skor jong blai. Langi pule nakaktil joblai. Om tang baki shu sakut tang haka jing nyom. Kak tim job lai ke thu yang iru baki na jit biang ye taki leader. Jadi unong ya lam. Bok ba unya lam biang yaki ba un pen pai biang yaki syapo gari Egypt. Baki lek biang syaka-syaka ka berem. Kane ke jing le jongki kalau wara syaka jing bitar. Hakmat ke jong ublai. Hadu bau belai omla syasyu ban sengap. Bagai dalam pemitar sisa ya ublai. Ublai hadin ba ula sengap ya ke aik ba kikile. Ula penmi ya ke wai karai. Uang bangan pen yap tem ya ke. Namar ba kajing kajing long runar ka do no jongki. Namar ba kajing long bom sengau ngu jongki ya ublai. Hadu bau belai ulah pendap ya ki baro ke bangingim sula ban diang ya ki bau belai u pendap no jongki hendrai kidang long hi ki bam sngongu yo belai ba kidang long hidup ki bam ka ngu yo belai hadien kita kini ki baro u Moses u sngo thu diang ya ka jing bitar jong belai ko la panmi nakabanta ki khod Israel Dien bau Moses ulaya sengau ya ka jing bitar ka jong belai burotmu ban penyap no yaki ban penyap tham yaki hapo kri krau Moses kum ubriu ubadon ka jing kit kli yaki khun ka ba yalam na po kri Egypt udon ta ka jing kit kli ka ba krau na ka banta jongki ulet ban kirpat hakmat jong belai da ka ban sim ka ba sngoret Bat uong kum ni. Belai lada me penyap no. Yakini ki khun Israel hapo riklau. Kumno ki Egypt kin ong me. Kumno kinong shong ki para marjan kin ong me. Kumno kin kran me. Kin ong ublay jong ki Israel ulang ublay bom dan bor. Ublay jong Israel ulang ublay bom lak ban pendat dia ka bam ceki. Dia takada upen yap no eki hapo riklau. Laki lare milek kumta la shisha me menjak buram.
Dei habakum kata kajing peni kajong umosas hakmat jau belai ublai ru upediang ia kajing karpat jong mosas. Ke ai kaba mosas ukarpat ne kalong kaba sutenat bah. Ukarpat syau belai kamdei yalade. Baki beriukin yo ero yo u. Kamdei yaki kun Israel. Kai kaba umosas ule ane ule yakine ki ai baro ule na kabanta ban pendon burom yo belai. Baki wei ki beri ki wei ki snong babarjan kin yo i ya kabor jong belai. Dai hangta ni ublai usngau tu ya ka jengmut ba ya ka nut jong masas ko kuran na po jo nak ta u respond ya ka jingkar pat jong masas wa upendu pendam ya ka jing penyap tham ya ki hangta kani ka tin ka jong belai ka ai ka jing hikai yang ni borok lang ki ba pait lengba kani ka good news abang ngi lek dan kum kinang syarai, kum ki beriu ke jong belai. Habang ngi yilet ban yang hakmat ke jong belai. Habang ngi kerpat, na belai ban bu ke jing duai. Na ki beriu ki bapang ba ki besitom. Ki beriu ki bakit ya ke jing jenjar. Ki beriu ki bakit ya ke jing e. Ki beriu ki bamat hala ka jong ka jing isyam jongki. Ki beriu ki bamat ya ke jing keduk ka jing kerdu. Habang ngilai akmat ke jong belai. Habang ngilai kerpat akmat jong belai. Ban kerpat na kam ta jongki. Ken mau tang ke ne kawai. Habang ngile benle ban pendan burom yau belai. Ngimdai ban le tabang ngi kwan mentoi. Ngimdai bengile bangi kwa burom. Bangile ya kani baki briu kin pet yanga. Bangile yu utai bangi yo jiro no uta ne kum tar. Maka tin ke jong belai nak gospel jong Matius selnong bahandriu rekod ke balai ke om ni. Henry me haba mele kajing isnai wat ai baka ketika diang jong me kan tip ayu bakale ke ketika mon jong me. Kene gre ketin ke jong belai ke ai jing hikayangi haba ngilat rung haka jing duai haka jing kerpat hakmat jo belai nak ta kiwai pat ngimdei ban kmi lenti mangin yo burom yang kajing ai na po jaki le ya ki baro ban pendan burom na ka bentau belai la ngidon ya ka donut ngidon ya ka jingmut ka bakum kata dasisya ublai un pendan burom ya pi ba ursngap ru ya ka jing karpat jonga jong pi ka ktien jo belai na ka benengkong ki korens lanong ka basipau ka rekod ka balai kuai ka ongkum ni na mar kata la pi bam ne la pidi la ne pile ai ruem tule pi ya ke ai baro ya ka ban penan buram ya oblai kom ki bangai habang ngile ya kanu nam tak iwai pat kop ya ka jing thmu ba ka da nuan ban penan buram ya oblai da sha oblai ursngap ya ka jing karpat jong pi ka ba sao kolong ngidei ban pentikina baka jingkar pahat kadi ban long nadu kada nuhut baro ban yo ya ka jingkar pahat ban yo ya ka jingdon kam jonga ban jongpi ngidon kam ban lej hakmat jong belai ide ban don ya kada nuhut ka ba khoj ka ba snauret ka ba hok bat ka ba ngej ngidon kam ya ka ne ka da nuhut bakan kop apo jongi kumraong kumne ublai umlong kumlong ubriu ukmi shoma chabar hendrai ublai ukmi ya kadok nuot jangi kata kum ki bangai habang ngilaj hakmat jong belai ngidi bandon ya kane kadok nuot larang ngidon ya kane kadok nuot kebahok kebangai kebas ngauret bat kebakhuit dashi shau belai un sngap but un shash koring mau blai un yet kadun jangau jangpi ar kalong sha komta ublai un pli ya ka jingkhang baneng un sngau ya ka jikarpat jangau jangpi ka ktien jo blai ka sam was balai phusau kerkhot ka bakhasan adu khatnyo ko ongkum ni ki khmat utrai ki don shebohok
bar ki skor jong u balapli ya ka jing ang joki ki ba hok ki lak ang bar utrai ulias ngo bar ula pelat ya ki nak jing jar ki paro kum ki khun ke jong plai isu thu ka tien jo plai kal ahing bangi de ben siania kadang bagin in IT haki kular ke jong plai na maraba rangi don hi ya ka do nut ko blai uyei ke bala priang hun hakmat jong blai da shaw blai un sngap ya ka jingkar pat jong bat jong phi kebasan kelong pintikna bangi ni i jo blai pintikna ke bangi ni i jo blai ke hukum ke bakong santam naga gospel jong Matius ngila ben syam ko blai upani kenong ba arfu ar ke dekot balai pinyau kum tur ke ong kum ni bamin yo iet yo try wa belai jome nadu kada nut baro kani kadi kerkhot ka penpau bau belai udan kam ya ka jing iet jonga ba jong phi ya belai kum ki banget laro belai usyam ba ka jing iet ke jonga ba jong phi ya belai ka slay ha ka jing mut ke perkhat ka slay ha ka do nut ka slay ha ka loren yen jongi da shisha ublay un sngap bar un shashkor ya ka jingkar pachami nan ai kum kanuksa ada imei ipa iyo jing iet na ki khon kiti kat baki kipan ya ka badan kam maki kan ai bet hendre la kim yo jing iet ki salia ban ai than te kalong kum ju ra ublay uyo ya ka jing iet nakada nuot jangau jang phi da shisha ublay un ai ya ka jiran kam ba ka jingkar pat janga ba jang phi to ublay jang ka jingsuk un kerku ini ka bible study hani ka por wa mata nga kermen skam bar ngai skam ka dalong ka jek khu fi baro ki ba pait lang ba kani ka por ka manta to ublay jang jingsuk un kerku nak brom jang u amen to ile ya ublay ka jiluai ni pen pa ka jing sngongu imete pa akan kapor bani khilmat bat akan kapor um takan rat au blai ngila yo ban yakran ye ne kaktien jama kabalong kajing ai men sim kajing pen sloringi bangin rung haka jeli bangin karpat ya me ni kerman skam kaba me melerap mela aibor honu syakri ubaret bak batulat kan rat ngada kerman skam kalong kajing karku yang ibaro ki bapet ya ka oblai trangi IT bangi shania hame hata uchi sungi duai